Nakabenta ki khobor ke baman kasni subscribe yo Antor News. Menta kasngi haga jingya lang jung unong rep jong ka Hill Farmer Union hakleu kinong rep kila pensngau ya ka jing halor ka jing shakta jong ka lang thari. Kumta hadin balawai ka jingya lang kinong yalam hapo ka jingya lam jong u General Secretary jong ka HFU Central Body uba Alfan Bat Kasentiu kila lej banjurip ya ki jaka rep ki bala shakta ha ka jing penjulor bat katay kaseng kelakar patru ya baro kinong rep bakin pentip ya kinong yalam lengba ki unit ki circle ki block bat ki district pan aljing tip ladadon ka jingsha penjulor ha kami maryang kenang bakaseng kan yo pan pentip show block development officer bat kumju sha udc banyarap ya kinong rep lengba ka disaster management office kaseng kelaburu ya ka jingker pat ya ka sorkar bat penkloy ya ka jing a jing yarap syakin nong rep kibla syakta ha kani ka jingwan jong ka erlang thari sitrang adin ba ya one chaka meeting jong kinong rep nata ka step apo klau kabadon hane apo Riboy district nilayo ro sibon ki jing ujor ha ka bidai ba ka jing syakta jong kinong rep ha ka bidai bat ka jingwan kensan ka jong kani ka cyclone ba nitip kum ka sitrang de nakaliang jo kinong rep angi skosi ban pentip ba sibun ke jing dunong bat sibun ke jing shalin shop akane ka may mariang ka baklampoy perkhat kala penjulor ki babun ba ki jing thum jing tep ki ba kinong rep ke jongi ki kendo te kumta na nakaliang jo ka hil samainian kumu general secretary gilawan ban hiar sakani ka snong khantam hakane po temril boy ka bagini ki kaba kila yo yang ni kila thialut te kani kalong ka jingdu nong ka bakraw ki nong rep badan ru ki nong rep ki ba rep ki jhor ki ba nadu so saw nadu ki so menken bat upan bat ki wei ki ba ilong chu watang bantam te nakaliang jo hil somainian ni dan tangkat ni ka jingkerpat bangi kerpat ya baro ki nong rep ki badan haki unit ki ba per hapo kari khasi bajantia bakumju sha Garo Hills ba kiba syakta hakani ka cyclone bakin ngobha ban phone ye kinong yalam jong ka hil samainian la kilong haka unit haka circle haki block bat kumjuru haka district ba kumba kinong yalam hapo west kasihil kila da ban sam ye ki form bat bakinong rep kila ban pentip ya ka jingjular ka jongki ya ka jakasa ya ka kerteng bat kumta terter tingi paru ikani ka khubor sa baro ki paranong rep bakin phone ye kinong yalam ki jongi kenang bakin yo banit submit ya kini ki jingjular jing penjulor ng kamariang syapo block office dan nakaliang jong ka hil samainian ni paru ya kani ka jingkerpat syaka syaki DC di balong ki kli jong ka committee kabare ban pek ya ka disaster management bakin jurip tani bakin pa iki officer hadin bakilayo ya ka jing ujor nagi parang kinong rep kejongi bangi kerpat ru ka sorkar ba kandai ban shimkhia halor kani namar ba ka jing syakta jong kinong rep ha kabide bat ki mar rep ki mar mata kalong cisha ka jing dunong ka bakraw namar kata kadaw ngi nakaliang jogel semua mainian ikloy ban trailang bat ki office na po ki block BDO bat kumjuru bat ki DC lada don kam ban khat ya ki meeting nakaliang jogel semua mainian ngilong ki bakloy ban ya syong ban ya tai ban ya perkhat bat kumjuru maka sarkar kan ai ya kapisah kamang tingka ka bakhamhe nakabenta kini ki basya penjular hakapor marian nakapor sa kapor ngi juyo ikajing ujor ni kinong rep bakani ka bisa